Te halo, halo baro epi kiwiwar, happy Christmas epi baro. Te ngai kublai kerpang epi kiba site page, site kershan, site support, nakapor cakapor ik video jonga. Te don kiba kli ngamo, balai lak slam pi klam mi shoot yaki vlog, pat yaki music album. Te map sobha ya baro kiwiwar bat kinong kershan kiba thamai bat kiba la site kershan yang nakapor cakapor. Hoik na don hakjing bun kam ngamla namara nga klem padai bah hadu kata-kata bang ong bangala don benta ladek bangan im hagani handrai ngedang te di kui kam ban yo ban pendap jing don kam te map mo handrai kan saran kapor dak jing kersan jong pingan la ban ya don bej bat pi hagani ga benta te kuble shibun ye pi te happy Christmas pi baro kumjuru kita kitu kiba don haka met kaba shitom wala phim yo ya kejing rakhe kan kesini bamta Henry to ublei unang sumar yang penkoj ip kiba klem layo bania celebrate ya kan kesini kum ya kan kesini ke bamta ba baro bangi ya penon burom ya ka kerteng jong utrai ya kejing wan kejing kha kejong u kum hagan kesini Henry to ki balayo bania pendon burom bat ba klem yo ru ngindon kam sem ba ngin ai lai lu sha utrai ba utrai kumbala ai lai lu yangi banwan kit banwan sai i pop jingi baro ta jing wan gejong u ngin la ban yo ya kalenti ban le sha ukpa bat kum juru kupta om ta kumta ndrei ngagar par ya phisa ka wei ka banta to phi baro ki wiwar phi sat kli bat comment yang hapo ki comment section balai phi sat sna tang ki jing ruai ki basusi la ne kita ki sat song ndrei phim sna ki jing ruai ki jong ublei to ngan sna ki jing ruai jong ublei pat ngan sna ru iksat song la ne kita ki jing ruai ki ba persutnar ban ai ban sem pan support ki imlang sa lang ru to handrai wadam tho mo don ki ba comment ru yang hapo Facebook page ba hapo Instagram bagi ong ba pi pan ya khle lang jing ruai nem bat ki jing ruai perthei te kami hap handrai to kata kala bandai ngong ho ngam ong ba khamdai handrai kadai handrai song ha jing panon kam kini kum kini kinong ruai mo te lada ki ruai ki jing ruai perthei ru ai ki jing ruai ba kan long kai imlang salang kan su tenar bar kan yo man sim kan no senyang lana ki jing ruai cha ublei ru ngin ruai de kam sim lada ngin ruai ru om ngin ruai kan sleng da ngin ruai ban that yan yo no pan susi yan no bat sngeu pan sngeu jing sngeu jong no te ta kum ta te kublai ya phi ki bala site page site kershan yang ki viewer subscriber baro to nang share nang like video jonga nak post ko poda ki jing kershan jo phi kan channel pedang read e jonga ngan sakiu suki pasuki pat ngasan ngan nang yaisa kan mauru ya ki jing le bha ya ki jing support ki jong phi ha kan ka Facebook bat Instagram bat YouTube jonga mo tenang ya kershan mo pa ba da ki jing kershan ki jong phi ya kan channel pedang read pedang lung jonga ngan sakiu ski ngaru ngan sa yarap ya phi lada phidon kiba klampatip ban le ikum kineru handai ngan sahi kai handai lada ngile akro kono ngide ban le da kicing tibrik tiblei da kicing tibba abang ile ya kono ru ngide ban le da kicing shisha ban kicing khuj lane ngimle ya kita kicing syukur ngimle ya kita kicing thok lane syukur ya no ngim persusi ya no handai le da kicing bah kicing miat uble nang kerku nang kerdo ya kicing im jongi baro kumta ngin sanang kiu da kicing don ka ju try bana jro to khule pi war mo sa simpat te sa ya pe bi haki next video jong la ga dai haki music album le lane dai ha ki vlog ki jong aru to nang ya pe nang kersan mo yang asa na ko por te khule sibun